Satang kendiat sengi ban penkut ya ka lek men snem jubili ke senong Mautunum Hariboy district mentag sengi ki nong ilam senong rengkat ki pai ba nong song senong kilayo ban saki saya ka waipat ka jingbu sa jingken mau ya ka jingdam ba sis pa snem jong ka senong kini gede ki jingbu jingken mau da ki mau bena ki badan khat arteli ki badai ru ki mau bena jong ki khat arkur ki ba seng senong ya ka senong Mautunum bat ki badang don dang ne hadu kini ki sengi ki ba mentah kini ki mau bena ki badon ngi ki kerteng ki kentup yau mau bena ka kurus im nong syai sengkli sim barngar maring lengdo nong po nong mali nong kling nong lapang makri cerla bat kaperni lawan ban pili pai ba ia kini ki mau bena ki mau sa enam daw chief executive member ke Khasi Hills Autonomous District Council uba Winston Tony lengdo ha ka jinga sikhilang UMDC ka thany uba ban rikus nong steng kumusumbut kongsan uba is nei hing uba deu EM ka council uba deiru UMDC na umroy uba Matthew Kenneth Makdo uba deu nominated MDC na nongpo urang ba senong ka senong Mautunum uba ban hok nong mali u secretary senong u Dr. Kamai nong mali uba CBCM uba deu chairman ka dorbar ki Khasi san senong lemru bat ki rang ba senong na senong ki ba marjan bat ki pai ba nong song senong Haga jingai jingkren UCM ke KHADC uba Winston Tony lengdo kum kongsan ulai ke jingyaro ya ki nong yalam senong ki ba menta ki bala beteng ban penne ya ke jinglong internet jong ke senong bat ke jingra khe ya ke snem jubili kalong ke ki bran kam bahaban le nag benta ke jingsa ken mau ki peteng ki bahadian habot urang ba senong ke senong Mautunum hab a jingkren ulaong ba ke dorbar senong ke doni ke jing angnut ban penne bet ya ke nam jong ke senong ban long ka model village kumba kayo ha kini snem ke bala lek no dak ba tengkai yak jinglong ba kerpang jong senong nadu ka khoj ka suba ka jinglong yetli ki nong song senong bat ka jinge khon ban penyo ya ka roi ka par hapo ka senong ha kini sngi la samru yaki khusnam she ki nong job na ki jingi le ka ya thong ki bala penlong ha kini sngi ki bala dab ki badai ki benta jong ka jing rakhe ya ka jingdam ka ba sis pa snem jong senong la ne ka centenary jubilee celebration Senong ni haunu senam ni rakhe berpengkut ya kejing tap sis pak senam senong kejongi tegum kedak kejing pensa kan mau ya kejing lenti jong senong kepala tak mentah sis pak senam senong kalati nu mau bena but ki at ka atli ki kur ki bastang ki ne senong but ban pensa kan mau kita ki kur ki bastang ki senong kala peniang wi mau nak mentah ko wi ki kur ki ne por nak kerpat iba puro kin sebab beli nu mau pun history jong senong ko jongi bukan ai kubli ya pi ki pranong senong baro kamtam ke executive senong mo ko bla shim ya kani senjam ko khrau hadu kani ban kumbala yo smor ke jingren ban penne pensa ya ki nong seng jong kur hakani ke senong ko jong pi iswa bangan ini perda kitbok yang pi ko senong ki bro ko wei ki kon ki men ki persa ki jong pi ki badon hakani ke senong ki niwo kamet phat ko sai ko plan shim ini kalat kabu bangan pli perda ikani ka jing rakhi sis pas nem ke jong pi hakani ke por momenta patlang Higa Khasi culture ke jongi kalau synonymous tadi kayak canbha ke jingiem ke jinglong ke jingman ke jongi ke canbha bat kemarian
bat ki mau pernah ki de ki we na ki ta ki ban peni sha ka parthai ya ke jinia jam ke jongi kum kari ke jat ban riu bat ka jat ban riu ke bakarpang ha ka be de bat ka jinia de ke bajan jongi bat ka mariam saudong ko saupun ke jongi bat kita ki mau pernah ki labu hang tai nga kerpat bapin the record nani bapin the peni apa ka souvenir ke jongpi ya ka senyang lani ya ka ai ka ba ka we pat ka we ka kur ka na le ban perlong ya ka ni ka snong ka jongpi kum ne kum ba ka long menta bat na kalian ka jonga ngai i lemba ka siti ba pila ya shime ka senjam banyat syakmat ha ka beidei ban penbet penbiang ya utai mau pernah bat pila thoru ha ka siti ka ba pi asyana ban senyang tak bangala na kalian jonga district council andai kumba pitip kumba council menta kadon pren ke jinge ke bashir khaima andai wala hataru nakalian ke jonga ngas ngode bangan ai kendia ne shibenta na isi yang fan tang ban shu senyang lang ban yadon ketilang hak te kam ke bapi pinale dengan khot i irong basnong sobha benwan sekmat ban pediang mai ni jing ai ibarit nakalian ke jonga kata district council angin skem kapol kaya nang ni syakmat inang ya kendu menginang yo ban kriar takti ha ka bedei bat kiwe ki kam ki bedei bat kesnong katha bajong piru ban na kentu bat kerpat ya paro kinong snong shim ya kini kamat ka kabu ka jingtap chispas nem ka jongpi mapindum ya kemen ba ka kesnong ka be ka jongpi ka adap chispas nem Henry bapin bu sa kawai ka thong nang ni syakman ka ai ka bapin le kum ka snong kum kinong snong kum kinong peniat snong sa ya ka shispa snem ka ban sawan nang ba ki khun ki kti ki jongpi na ka de snong kin ma bat kin ya bun ya ka kam ka bopha ka bom pi la yo ban khet yu so lingba ka de ka shispa snem ka bala dep kumnu kilong din kilong shwa ki jongi hagi ni kasnong kila perlong perman ni kasnong kum ni kum bakalong kelan pamanga bat mapi khamtam mapi bat kilong shong snong pinyo ban yu i saudong soput ko belong kum ni hagi ni kasnong bat na kentu ya piru ba bu i ka thong nang ni sa shispa snem kum kasnong kum kinong penya snong bat kum kinong shong snong ayu pi kwa iki kon ki sil ki jongpi ken ma i ya kan ni kasnong mau tunung hagi ni shispa snem ba sowan nadu ka rukom long ka bakarpang ka jongi nadu ka akor ka burok nadu ka jingnan ka jingsta nadu ka jing penne pensa ya ka tien ka tli kariam ka bet ka bang ka di bat ka rukom im ka baman ka sngi ha ka jing im ka jongi ngilaya na ka wei ka jingkala sa ka wei ka jingkala la ka surok ti sa surok rong ngila nangroi kiliang baro kaliang ka pule dang le kaliang ka yo ka kot bat kapakung santam ka pangihap pan kenmao kalong ba ngihap pan roi ha kaliang jong ka kot ka borom ti nakaliang jongi ka stip committee jong ka bas nong ngila bu kawai ka rai ba ka kalong ba nang ni sekmat ka dor bas nong matrum ni kesnong matrum ka di bandan ka di banyo sa sisimpan kum kasnong kablay tu lagi no sesdong jok kami kalian bro kawai haki post nam gi pemanswa lay tu ingi kum kawai ni ki model village hakarap karian idon ki no sesdong pasmat pasting ki ba imsngi hakarap karian lonra ya kaborom jok kasnong kathau kerman pakani kapateng kapamenta ngini trilang bat net nsa yang sesisen ya kanam makasnong kalayo lemba ki nasosnong ki pamanswa tiki parasnong it kulisi ko ni ka black por ka jongpi ngirai sekedo piang ka khat knai trik pangiwa pania keran kambul ba kani ka ski ka panginpli o maunong rim ni keran ba yo mau sa kan mau ngin duai dragon ran abu no thau uni lam ka snong bagin nangya ni sekman ta ka jingi ta ka jingli snong si thau kulisi pun kami kami kejingelang kabakam ya kan kabak close ya kan ya celebrate
celebration ke jongi le ke disi bentar nak kata ke jingra ke jongi kita ke kita ka bentar ke jinta sis pak senam ka closing senam ni jongi ka long ka khalai tadi jong benai fer ka simpale panwan ngadap bagi dokumen ke bakrau bani sakhi ban phi ya ka jing don kiriu krau perkhat hapok kan ka shnong ka balapen mi sibun kiriu ramba ki basaindor ke shnong ki basaindor ke dong ribhoi kimi na kan ka shnong mau tunung bat kumno ban penia chakmat ya ka district administration ro ngidan hangne ko malakan tiu ibadang dan adu menta bat kiwe ki bamala penya pertek te ya kemen hadu kata-kata nangi ke sanshnong ya ka jing la jong phi ka darbal snong mau tunung ban pendep ya ka ne ka jing angnut ka badan hakinong elam ki jong phi ai ba ka ne ka jing ya lenti ka jong ki kum kinong elam kan nang teng sakmat ban pasat lang haki snong ki bamarjan tekin dia parlo bayi paran snong ban hakmat jong ki kenrem ki lendan ki jongi kinong ya song darbar kinong ya sait aim kinong Taudar ya kariti ke dustur ya kanyam karukom kaktim katli hapok kabriu nyau trap kamtam hapok ka district council jong ka khasil atan moses council ngidan hangne saumut kita ki simpa ki simsong ki jongi nalor ka jingkemen ke jongpi ka darbas nong mautunum bat ka jing angnut ke jongpi ka ban lese kaladon lupa ka jing plan ke jing perkhat jong kinong elam ke jongpi bat kinong nong elam jong ka khasihil kumno ban saindore ke ne kisnong ka bala ban le kumne